hadin baka sorkar kalamad jinga ki hakene ki benai baladem nakada ko jinga ki jong ka VPP po ka jinga lam jong ba ardan ban penbore ka sorkar ban bishar punya ya ka tungkam tungjam lani ka reservation policy kabalayo ka jing kerjana ki paj ba kaleng ka beriu nyotrep pat kumjo ni kenun sing belang per ado ka bukut ka sorkar ka menjur mentau ya ka expert committee ban bishar punya ya ka kam bagakum ga jing keren jong ang aktin jong MD itu kalau ong bah akan next kabinet kin sepen nano yo chairperson jong ka ni committee permentakas ngi ka balami ka weni ka kubor kasi weni amale badon ka sorkar long bah dalero minam pediang manlong dekot expert committee daki beriu ki banabar uba bantai dor leng do ubalong MLA jong ka mau kontrol konsumsi bad uba deiru advisor jong ka agriculture ulong ba ka jing tu bentung dekot daki banabar ka jalah ka expert committee ban bishar ya ka reservation policy kalong ka bomla ban pediang dalero namar kumno ki banabar kinwan matuklar ya kampo jing ka jalah haba kim tip ya kadang kadoro bat kinom long ki ba shempang bat singoto shempang ki kasi jantia bat ki garo ulong su ba nginom aila dalero ban man long khod da ki beriu ki banabar ha ka expert committee kawan bishar ya ka reservation policy namar kani ka de ka kamyap kam im jong ki trash nong ka jela bat ki beriu ki banabar kinom ti benia shempang bat singoto shempang ka jinglong ki pai kasi jantia bat garo namar kata ka daw kumno kinla ban long ki de khod ha kata ka committee ngidon ki beriu la jong ki balong ki riu shempang na ki kasi jantia bat garo bat ngidon ro ki MLA kumta la de bantung da ki IS MCS ki IPS IFS ki professor ki judge pala shong thai ki advocate ki pala shempang ba ha kam bat ter namar kini ki de ki batip benia bat singoto shempang ka jinglong ka jaj ban riu kasi jantia bat garo ong ba banti dor leng do ulong su ba ki banabar ki nam singoto bat lada ki wan muslia bat tuklar kan bu e ka jala ka jingma ka bakrau bat kinom tip ayu kanja lada jia ba kini ki trash nong kasi jantia kim hun ya kata ka jing bat kalai kata ka reservation policy ki beriu la jong ki singoto ka ai ka banja shwa ba kinle bat kinom le kulmar kalba ki wi ki jaj ban riu kinom soto bat kinom don jingit le hero lada jia kumno ro bat kane ken kalong kabama kumta nginom ailat pan mantuklar daki beriu ki banabar henrei ngindawa pantung betang daki jong la jong kata na pedeng ki kasi jantia bergaro ha kata ka expert committee bat ki riu sen seng bertai bala i bat nyar kebor jingmut jing berkharu ki de bandon bentalang ha ka committee